Mynta nga la plie ïa ka YouTube application bad hangne nga search ïa ka kyrteng paralok hangne Friendly Technical bad nga click search. Bad hangne phi la lap ïa kane ka channel na ka bynta ki YouTube, Facebook, Instagram bad kiba bun kiba pher pher ki video kiba batai na ka bynta ban grow, ki tip, trick and hack update na bynta kine ki social media. Te mynta ha kane ka video ngan ïathuh step by step bad ngan pyni ïa phi kumno ban add ïa ka bank account jong phi hapoh ka AdSense na ka bynta ka YouTube channel jong phi ba phin kamai pisa napoh ka YouTube da kaba phi upload ïa ki video lane ïa kata ka interest bad ïa ka tip trick jong phi hapoh YouTube bad ïa kata ka jingshemphang jong phi hapoh YouTube, phi upload ïa ka bad phi lah ban kamai pisa. Te mynta phi lah ban peit ïa ki video baroh hangne naduh ba sdang haduh ba kut, kumno ban shna channel, kumno ban monetize YouTube channel, kumno ban upload video, la biang lut ki video hapoh kane ka YouTube channel. Te mynta kane ka YouTube channel ka la kamai pisa. Te guys, hapoh ka Chrome browser bad nga click na ka search button hapoh kane ka option. Sa click bad search ïa ka kyrteng AdSense, ADSENSE, nangta sa click search. Kane https://adsense.google.com. Sa click na kane ka section. Te mynta ngi la poi shapoh ka AdSense account jong ngi. Te hangne ngan pyni ïa phi bad mynta ngi la dep ban allow ïa ka desktop site. Te ngan change sha ka YouTube AdSense jong nga. Kane ka dei, ym dei ka YouTube AdSense. Bad hangne ban change ïa ka YouTube AdSense jong ngi, phi i ïa kane ka profile icon ba nga ai ïa ka drawer hangne. Click na kane ka option, hangne don ki YouTube email jong phi. Bad sa change bad log in da une u Gmail account uba phi shna YouTube bad une u Gmail account uba phi shna AdSense na ka bynta ka AdSense payout. Click bad select na uta u Gmail. Bad hangne mynta phi i ba nga la select ïa ka Gmail AdSense jong nga, kane ka la redirect direct shapoh kane ka YouTube AdSense jong nga. Te ha ka Android phone, peit hangne ngan zoom out bad ngan zoom in hangne bad nga click na kane ka section kaba phi i na left side corner ïa kane ka lai tylli ki link. Click na kane ka section, nangta hangne phi i ïa ka option payment. Peit hangne payment status, click bad select na kane ka section ban change ne ban add ïa ka bank account jong ngi. Nangta hangne phi i ïa ka option payment info, select bad click na kane ka section, kan redirect ïa ngi direct shapoh ka AdSense earning jong ngi. Te hangne phi i ngan select ïa ka earning jong nga napoh YouTube. Bad hangne phi i ïa kane ka option, hangne ki don ka option tok khyndiat hangne, nangta select na kane ka option. Bad hangne phi i ba la paw jong ka YouTube AdSense jong nga hangne, YouTube India US dollar, select na kane ka YouTube payout earning jong ngi. Te mynta hangne nga ngeit phi la i mynta ba kane ka dei ka AdSense account jong ngi. Bad mynta nga la kamai hangne, peit hangne phi i ka pisa. Te hangne phi i ïa ka option add payment method. Guys, nga la dep remove ïa ka bank account jong nga na ka bynta ba nga ïoh ban pyni ïa phi kumno ban add bank account. Namar ka jynjar ban add ïa ka bank account jong ngi hapoh ka AdSense account jong ngi. Namar ngi donkam ban leh bun ki step. Na kane ka daw to ngin select na kane ka option add payment method ban add lane ban link ïa ka bank account jong ngi hapoh kane ka AdSense account. Te hangne phi i hangne mynta ngi la poi hapoh kane ka payment account YouTube India na ka bynta ban add ïa ka bank account jong ngi. Te hangne kaei kaba donkam ïa ngi ban leh, peit hangne phi i ki don hangne ki step kumba wei, ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew. Ki don kumba hynñiew tylli ki step. Hangne step by step ban confirm ïa kane ka payment status hangne. Sa peit ïa ka video haduh ba kut. Te ngan explain hangne step by step kawei hadien kawei. Te hangne phi i ïa kane ka step 1, beneficiary ID optional. Kane ka dei ka jaka kaba ngi hap ban ai ïa ka full name lane ka kyrteng kaba shisha katkum ka kyrteng jong ngi kaba don ha ka bank passbook jong ngi. Te next, kaba ar ka dei name on bank account. Kane ruh ka dei kajuh hi ka kyrteng kaba ngi don ha ka passbook jong ka bank account jong ngi. Ngi hap ban link ïa kata ka kyrteng. Example, lada dei ka kyrteng jong ngi ka capital letter lane ka small letter, ngi hap ban link ha kata kajuh hi kaba ïadei katkum ba phi i na ka passbook jong ka bank account jong phi. Nangta kaba lai pat hangne ka dei ka Bangnim. Ka bangnim hangne ngi hap ban suggest hangne ïa ka bangnim jong ngi kum ka State Bank of India. Lada dei kano kano ka bank account jong phi, phi hap ban ai ïa kata ka kyrteng jong kata ka bank account jong phi. Tang ba ngan recommend hangne ka Rural Bank kam treikam. Long katba long lada phim don ïa ka State Bank. Lada phi don pat da kiwei pat ki bank ka treikam beit, ka bym treikam ka dei tang ka Rural Bank hi na ka bynta ka AdSense account. Next ka dei ka IFSC code. IFSC code hangne phi ïohi ha ka passbook profile jong phi. La don ka bynta kaba thoh ha trai jong u account number IFSC code, sa fill ïa u IFSC code jong phi hangne uba sdang katkum ba ïadei bad ka bank account jong phi. Te hangne kane pat account number bad retouch account number ka dei kajuh ïa u bank account number jong phi. Account number ruh ngi hap ban ai ïa u bank account number jong ngi, retouch account number ngi hap ban ai ïa u juh u bank account number jong ngi. Te ka last step hangne ngan batai phi ka dei ka Swift code. Kane ka Swift BIC ka dei ka Swift code jong ka bank account jong ngi. Hangne ngan ïathuh ïa phi uwei u Swift code jong ka Meghalaya All Bank. Example, hapoh Meghalaya hi naduh Shillong, Jowai ki don la ka jong ka jong ka Swift BIC, phi hap ban contact ïa ki na ka bynta. Na bynta une u Swift BIC code phi hap ban leit ha kata ka bank manager jong phi sa pan na ka bynta. Sa ong beit ba ngi donkam ïa u Swift BIC code na ka bynta ba ngi trei ïa ki social media. Bad kin sa ai ïa phi uta u Swift BIC code. Namar une u dei u private code, phim ïoh ïa u na kano kano ka bynta, hynrei lah ban ïoh ïa u tang na ka bank manager jong phi hi. Te mynta hangne ngan pyni ïa phi, ngan fill ïa ka form jong nga hangne. Mynta nga la dep ban fill ïa ka detail jong nga hangne, nga hiar sha trai duh hangne, trai phi ïa ka option ba ki ai ïa kane ka message set as primary payment method. Nangta sa tick ïa ine i box hangne, nangta sa click save. Hadien ba ngi la dep ban save phi hangne bank transfer to bank account, la dep ban add ïa ka bank account ne, how you get paid. Kaba mut ba ka pisa kaba ngi kamai napoh YouTube baroh kan wan ha kane ka bank account jong ngi. Te mynta nga la dep ban batai phi step by step kumno ban add bank account hapoh ka AdSense account jong ngi. Ngin ïa peit pat next video, subscribe ïa ka channel na ka bynta ki new video kiba long important bha. Comment lada phi don ka important video kaba phi donkam ban peit, nga kloi ban wanrah ïa phi ïa kata ka video.